rap da jing kemen ka ba kraus ay sin na ga por ya ka ba ngidon pat ban yo snow ya ka jing pla shemen sim jong ka ne ka khon ka jong blay ban nga nget ka ne ka jing pla kan da long ka jing kar khu yang ilang baro aga ne ka por ka ba manta ngie ma ki por ki ba bon ki da na pring ki jing ele ngidon na pring ke jing ya shem ki ba haru kom ga gm ga jongi pat kham tam habang syakri utrai ngi ibe ye ki jingale ki bawan na kamon na kadiang ki bawan na khmat banadian ngi ye kita nrei ngi tip bagita ki ki baro ki long tang sipor ki de ki bla syaram lupa ban na tip ye kane ka bai ba kumbaga ne ka khon ka ya leng ba bu tra wi rap ika ngai ule kum ju ru ye ka jing im ka jong fita ne ka pot ki snap ye kane ka jing pla jong ne ka khon tra Nya ingo yutra sya bahakan ikasngi ba ngidon si iwi I kong mo ki kerteng ayum tu Gwyneth singkon ngidon I kong man a gejing plat nga ai ngo yutra mon mar langa long kum ni menta de namar ba ulpen im yang namar ba ulpen im yang nga em kejing im jonga menshwa ha ka por ba ngadang modang samla nga long kejing im oi nga let puleru nga let kejing puleru em nga poi ba syakmat tang ba namar bangam nget moi kejing sneng ime ngatam sneng nata kadau mo nga yo samla nang tanga jot kejing im tapat ngam la shu ban le school namar kejing yam kthang jonga mo bangam kata kejing it mo kadai namar ba 4 dai kerta henrei nga it mo bata bru henrei ka long tang sipor mo kthang kejing im adok kata ka por kan nga sedang kata kejing im jonga ka jinjar kan ban nga duwai ba shol try mo nga chupule bible tang ba nga pule ro ngam snotho nga chupule ba hare nga chupule nga let jingeseng ro hare ngam snotho hare nga sulong kristan kanam hare ngam tipat yo try jisuma ka ngam pat snotho hare ba nga duwai ba try un ay nga imau bru ba ichisay nga ti nga duwai kan hare andang nga lesong mo bata ilog janga menta ti nga yo nga sngaw yo kata kajing kemen hare kata kajing kemen kolong tang sipor ngam sngaw yo jing kemen hare nga sju image ipun I nga ro mo sepang jing aktu por lockdown ngijum len man pa ka YouTube channel mo jang paternet jing lap jing posta bantai te ngijupulong jing seng ro aktu por jing sikri tang bangam pat sngaw ngadang sngaw ngampat dang long jing long perthei mo hare pingit ken hau jisu ngangai tang bangampat pediang jisu pingit yung jisu tang ba pimpat tip bahagin sepang jogo ngampat pediang kata ko empat sem jisu mo te ndo bangadon ilok ngadon ikon ringa sa sedang kata ka bon kita gejing le mo ha gejing sem mar ndon jisu mo te stang gejing kat sebab hairo te kata ka por em te ngapang nga sitom em namar gejing yamai gejing mo te katon don pangkum no pat pi ha pi pangkum no em ba katu ko por em ba kedia ka kti em tu ko por te nga snow jinjar ma nga ilok ba nju nju ka dia ka kti jong pi pan em ba nga bakla mo te kata ka por nga snow jinjar ba te nga ngan le kumno menta nga lakut ngam don jing sukat sebab hairo ka por badang marwero nga sen jinjar don lok ro don khon ro jinjar bat I khon ro ngam la shu ban pa I ban sumar ikon ngam la shu ngala sitam nga ais jing sumar le sejeri ro ta hanrei ngampat yo khia bha kat bale ta ka tiru ampat bha mo ngale exercise ro hare kata ka por te ngapat ngam sedang bat ban pai jing lap jong sta bantai te kata ka por ngapat jo phang tu jing kren jong sta phang du jok te ngapai ka tu nga shapting ang ni ngan le kan long ayu yang ngala dang apo du jok ngabat kat ni ngale pop mo ha tu ka por pat adon ita jing pla em ita usamla em jing pla ang baka puternet mistri te nga kakta yang nga ngayam pen ngaru nga ong jisu ngaru nga kwa ban yo jing sukum ni nga kwa ben men le kamba nga mo te kata kapor kan te marwai nga don hayeng bat ikon yo thia em ilok ru imdon nga khang lut mo nga khang lut ki jing khang baro te hang jing khang yid ru nga syong ba hayeng marwai nga yam kan nga dem pho siu mo to kapor pidang pang ktiru to kapor ngamla ban le ru nga syong ba te to kapor dai ba bajab election mo to por ki bru ya shat ya kemen ong nga pa sya bar nga ong ngam don kam shu gini jing sngob hangala thaj ngan pha jo shu jisu em to kapor em hata po ngadem kho siu nga yam nga ong jisu ya rap ya ngam la shu ban
adon tu ko khot mo na sam si spar we de khot nang kong te ka ongan khmit ki khmat si kilom nang no kan wan ka jingarap jonga ka wan no try but thai ka peneng bat khandeu ong try ka jingarap jonga ka wan na me don bala ban yarap yang hari tang me ong jisu yarap yang mentangam ayang ka jing sup ha ka tu por em de namar nga kata ngajing sengau jangan bau jisu na ajing penkia yang bangan sup dengan lep yang kejuk mo pan im yang kejing im perthe yang Pi ka mut ngampat kuar semua ke na du ka do nuot ka mut. oi ngaku ai ke do no bang bau jisu tang bangam semua tho ka dei bau jisun penkia ka men sem jangan ngamut bai upuk jisun Penkia penkia tang ye ka ni ti te ka mut pin phai biang ke chu. ngam handai kata ka por em ngaduai ba ngon jisu map inga ngakwa ban bot em inga ngasngo ba ki bri rumah ki penrem yang ki kedokti banga ngam po se hajing puleru tinga sngo rem si sama ngong jisu ngatim im penrem yang ngamo te kata ka por ngaduai ba tinga dem ngayam hat ki ngang judon tu ka ngam judon te kum kata ka por banga dayam dok don kan luwet kedok not ma te tu pang dayam si sang adem nga khabrib ikmat sadon hata ka por em te don ba sngo bawan kata kasur ba keren hanga em ong pediang yang sngo ba kata suka jam ha em te har kalong ba nang ni right side em sngo ba te bawan keren hasko janga ngasngo to ba de jisuma te nga ong jisu nga pediang me duk menta kasngi ngarai ban bon no yem em Pi os ngoi kata kasur pi. ndok kata nga pediang jisu Pi os ngoi kata kasur pi mut ba de jisu. Tinga ong jisu nga pediang me na duk kedok no jangan duk menta kasngi an bon no yem ong milara dangam sngo ta kasur ngam tip an pediang jisu ngam tip ka mut ayu kata hari kedok wan ta kasur ka nga sa tip an pediang jisu te dengan pediang jisu te anda nga depan duai em te anda nga depan duai hang tanga sngo ka wan sngo ba ka jisu ka men sem am dan syuk ta jisu sik slai ndok kata ka por bat ndok kata ka por em ngadap da ka jing kemen bat nga sngo ba nga yok khia te ngalak biang ngalak pat ban tre ban kata ikan yeng borok ndok Ko mut kata ka ti na du kata ka sngi pilala ba ni. ngalak khia Pila kia senan nadu kata ka sngi. oi kampat dem hare tang ba lengale ru em tang ba kam le nga tre be borok nga tho de nga le tong nga sa jan be borok nga le Nadu kata ka sngi ba pi os ngoi ka sur pi o kia senan ha ka met ba ka sim. Pi o jing sok ha ka sim ro pi o kia ka do. ban nadu kata ka por em te nga yok khia ngan la ban do nang tanga sedang ban pule tin jong pule nga sedang ban sngo tho ikten do kata ka sngi ban ilok janga impan idang don dang shu dom kum toma ilong ibru ba sit kle to for re do kata ka por nga duai em do banga pediang jisu te iro iklem long shu kum tam ta ila nga iro ira sngo tho menta mo ila sngo tho menta ka jing ka sem nga sngo bala suk menta no Dato utak po nga pulay Bible em nga yo iba si pangkajing pun baptismo tinga bat nga ju i pastor bantero nga wan katu video ba ikren si pangjing baptis tinga yo jing ikay si pangjing baptis ro te to ka por tinga ta ang tip kamut ayu jing baptis nga kwa ban sngo tho mo te nga phone kan si internet mo te anda nga phone ki aji kay nga ong tip nga la de ban baptis nudo bangadang rit te nga long biang mo ban baptis mo te nga nyimar nga yo i ketu Baptis ba syuta em de bis pernah. ketu ikam apostol mo nga itu ka nong baar khot lai po khra ba pitra suong tu kala kumut betu baptis ban map ki pop mo te ndanga pule ketu nga ong ni pi nga tang ada pembiang jisu nga haban baptis mo tinga anda nga phone sa internet ki iong yang ngamti i ai tu mo bakran bat nga de kan the iong yang belpin ko ngo yo ibriu na yo blai ngaong dengan ko ngo yo blai ken ti oki ai nga gi jing hikai mo ti anda nga yo gi jing hikai enta kan nga ta nga suntung ade dep tang baran dan ba jing atatin ngaong kumno utu briu mo bodakat uyo ma ban le sebeneng yo jing map ti ngapat klem jing baptis long mo ti ong senungan le baptis sel selong kat ka jing jingai mo te ngaduai kan ang try nungan pendep ni kumno kalong ni kat kum komon jang minga ong kum ta Tang pi kadi kin ada idang don kalat mo lada sya sa anar krala don lada idang don kalat bangin pan map te ngiyo mo kata try map naman ngi ma kani kaya ka jinga kila da jia pat ka ba subu ngiyap ka ba accident ni ngiyap kendit ti kumnungin po siya beneng kumnungin laban kala ka bumut kata ken kadi ka ba Bangka ba syarkai deh kajing im chung kibru bun sini gi ong kum ta pen kesan deh bau tahu ba sa anar pramo yo im deh re aingo pat yo blay mo ba pi pen ko tin chung play ta
oi tu ko por em tinga duai ong trade ni em kat kum komon jong men te hangta ka pang ka khle jong ngamla shu ban le e ban puli bible ngamla shu ban duai ban shong duai ma te ong tu jong an thia shwa te anda nga thia em tinga khe pat hangta ka ja no ka ka jimpang na khle em te hangta anga su tho ka dei bai ba utrai ka dei ba ngam man pendep ma te nga dang ta pat nga sa ong ye ime bang asem yu jisu nga ngai tholut i borok ma bukum nong asem jisu ngai tho inga kwa pendep jing baptis ban la silong ma internet te ime jangai ong kumno phin la phim juposh ta marwe te ya ime jong pi sha ni em yu pi ba pi ong ban le i ong pa sha ni em oi i ong kumno phin let ba dada ja phi kumno phin ja te kan long kumno ime jangai ite ti ma per sha ni em ka jing pen baptis ban em i klem persya re tang bai ong padinga kumno phin let mo iru impat mat jisu ide ite ime janga ai ngo pa utrai ma pi yo ime ba isu thu ma te hakato kapor te onda nga tinga hatu kapor ni ngam la sya su ngam yo thia su nga kwa ben pendat jing baptis nga thia ro nga kendit kemto senyas nga kendit bai bro simet ban ngam yo thia sup ya kata ba jing ban pendat jing baptis te kata ka wai kesnya ong ime mo ngadon hijing ime te nomor nisa la ka jong mo tinga ong im ngalat sing ime ong mengan let nyok sejing ngate anda ngapo hijing ong an duwai sama tinga song duwai hang tamarwai ong tra nga kwa saban let mentah ban pendat ngam la sya su mo te anda nga te hangta hinga nga ong tra nga tip dai ka mon jong mi nga sania hami mindor kat ban ngaban yalam ngaban le sisilong mo nembar ngam tip hang no ka don ta ka jakka mo kon him tip rai pi wan be silong oi nga tip hi ba ki ong mo rehan nong thamai tinga lech ba sisilong nga ap kali ba ngai ndanga poi sisilong tinga ong i mo gitai driver nga ong hang no dan ta nong thamai ti skis pen i nga ti anda po ta jakka nga sa ong itai i kong mo iba syong dukan ti ong kong hang no ka don kata puten mistri ti hang ta kan ki ong lech nang ne ka lenti ti hang ta hinga po sa ta em nga po hi hak ta jak internet ti anda nga po em te don i postof impadon posto bantay don posto fair ti nga ong nga kwa pendep jing baptisma ti ay nga kumno don pembori pine da kadai kajing ilam musim ne ong ade nga kadon nga kwa si saban don pembori nga ade ma sem hiu jisuma akwa sam pendep ti hangta nga de banduai ti nga pendep baptis te anda de baptis ta silok bat iwan i posto bantay ajing silok entah ngalai sejeng em ngasyong kaliru entah la met ime jangan imtip seno ngalai iwat yang ama ime dengan apa oh ngalai be marwe dang apa dang asyong kaliru ga kemen mata mesim ka khi ba yang semua sat kemen hanta dang apa hayeng ime jangan yang kumno pilai seno i ong pilak ja hanre nga kremele nga nadu kata em kad mesim jangan dap jing kemen ndo kata em nga sedang ndo tangga su kemen sim yo jing kemen ba ndon su jing sumsi jing thang aduh pendep ya gom jing baptis bang ngam sngo thoro bangam pat sngo tho bhama te anda ngalai lalai yat kisni ki por te anda ngapule tin jong blei te ngamen swa em ngajulong ke bru ko ba modon kata ke jingkwa berah ke dok ma jing jupai dok gitu ki mo gitu ki pornografi jok paj em kim kita harina dok ma tiang jisu nga ong ni mentala si bena klem paj em pilalai lo na dok kata ngalai lo trai la pelai lo nga ong asu tho menta bau jisu wan ci ke perthai ban pelai lo nga ka pop ban ai nga jing bo hok ma ban pelong hok nga dok kata nga su tho nga asya ka buram shotra jisu dok kan ni le ka jing im jonga ai ngu sha mo ye pi ba tra sha la le kamba ai pi mo la pelai ye kata ka jing pang baro berkum juru la pelai mo kita la golong ha ka brai ka khmat ni ka brai ka do ni pilalai lut tin adu piom pila pendap i ka ung baptis dei ai ngu sha yu tra please pun mo tra dang ker kui fi mo dang sikri ime jonga ro mta ila sikri try mo ime jonga try mo ko mot pi ime ju pi ka yin ju pi ke ila sikri i pergi bahayeng lo kila sedang i ba kila sedang ban terang ai ngo yo try mo ule sibon ki kamba ngamla sisa ban ke bangan ai su try ngamla sisa ban yu jingkar khu jong uma pi ong ka ban ai su try ka jing jong pi ba ka dono jong pi pina su try tang kata hi try kwai e nang in rei tang ka dono di bengin sikri ya udah ka jing mut baro da ka jing perkhat baro ba ka bor baro tang kata ngi ti ru finang e sikri mo try kata hi mo le sibon to ibu ngai video diang jikir khu ya gani ka jingpla ya gani ka jinga thu ka jinga shem jo gani ka khon haglan tia ya jong ka hagani ka perthai kumno ba ka ya shem yu trai ba kumno bu trai do ran kat bat ka ba ngai video ma jingkir khu ba ngen duai nam ta jong phi ro ne ka por
ya ka ba utrai ro nang ai bor ya phi utrai nang ai phi human sim ba khoi ba de ka jing pasla ka jong ka jing em ka jong phi ya ka ba phi nang la ban yo ma de ki kam ba ka jong blai bangi shakri ru blai ba em ru blai bu shisha ru blai u bale ki kam ba hadu menta ki kam ba ki jabat hadu menta ngi ibe ka kti ki jong blai ya ka ba kner ba shimla pelengkot ban yarap ya ka jing em jong ki ba bon ba ngai le ka taru ni rap ru ka jing em ka jong phi ni dwai ni ka por menta try ni ka por nga aingu eme ko pa mardan shibon nga ni ka por nga snow ba shate ki bor jing dum jing ele ki bor jong baman ki bor shaitan ki bor o shi shat teng phi snow kum ba phim la shu ban yeng nga nget phin yeng nga teng ga jong jisu nga nget phin ya ga teng ga jong jisu nga nget phin da mare ru aga teng ga jong jisu phin sakut sa aju utrai ulong ka bor ya phi ba phin ya ken na do menta Makini ki bor ka jingdom ki kut lut baro ki light lut baro fin long ubreo le ka breo ka ba light lut da shisha am da ka bor jong pin re da ka bor ki jing trai mun sim khoi bangangai utrao nang le ki kamba ya ka fin yeng ban pla ban ya lap ban saki ban im na ka banta ka kerteng u jisu hallelujah ngai hallelujah ka victory tra ka jing job ka de ka jong pi na ma utrao la da job aga ding pna baru ai ka ne ka jing job ya pi menta Hallelujah nga dwai nga degar khui fi ni bi ka kamba ka jong trai ni bi ki kam ki ba crowd ki plai ki ba unang le ka ji im jong fi amdan ke bomla namal ki eke baro ki long ki bala bu trai nga dwai nga degar khui fi baro hagar tengu jisu unang pen amen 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 trai nang gar khui fi unang ai bor unang pen sle ya fi amdan ke ki bomla u trai u dei bala un le bi ki kamba o just like teng jisu amen